Haka jingper sang ban yo ya kalat ban yakendo bat ki katto kani ki kertong kiban saya airing no haka ni ke election MDC kaban sawan kata hau banai rempang arjar san nakliang kani ke channel kala di live TV kala persang ban yo ban yakendo bat ki kertong bat kawai na ki kertong kabala ailat yangi ban yo ban yakendo bat ban bu ya ki katto kani ki jingkili haka bay day bat kesien jam ya kaban nakliang ke jong imi ban airing no haka ni ke election kalong ke kertong na keseng Voice of the People Party. Devi report berkorban dari kita bagi lapalai banyak banyak kenduk bagi banyak banyak ikatu kan ni kita pilih kebaya dari bat ni ke sinjam ni ke jumpi bagi rai banyak punya ni ke election MDC ke jumpi. Sebab banyak kita pilih bagi kelak ni Devi banyak ini tinggal jumpi. Then kong kubla shibun ya piru kumju let the live TV mo bapila pelai kepo jumpi ban ya kenduk bat ngana mentaban shime kena ke interview. Halor ke jingakun election junga thoi nga kerting kong Devi paya tong per bat ngade kun joi iba indro tariang iba la klat no bat image nga ide ibi sentu tong per nga la kala pun bat ngal alasan hasnong umkiang Kong Devi banyak tu ini kaya bapenong ya pi bapen rung sekali ke sang Voice of the People Party mencuak syaitan yang memiliki kam politics. Hakating sisya menchwa ngam pat du don mo bandrung ha kikenja party lo sanjima sima henry oi nga shulong tangkum kanong kersan hakisnam kibalalik no te henry hakisnam kibalalik no kay kaba ngalapoi syakane kakam lek se kede ngangit bakade be kecing lam ti jong blehi numar mingkong hi kawan ha kedonut kata kejing ya keriba kejap beru kawan ha kamansim bakadonut mo bat abang yu ik kat bang nahi nang sana bang ik kejing ya jeba keriba kejap beru kamat kejing syak tembor kejing syak nyon ben jong kirit kiria kiduk kisuk kamtam ya ngaru ngawan na kelonging ka bambit bambiang te don kata kejing singau ha mansim junga tengah kuak ban ai kata kejing yarap kat bangala om na kata kespa kapeu Henry langba ke jing ai jong play ya ke jabing mo yanga bat jing start jong kulom long kumta king ngalayo ban nga senyang yaki paj ba lane yaki bro ki berangkam ke jing rap te kat banai ke singki por kataru ngampat dapoi haduk bangan yakun yak election ngani tuak ya pi ngampat poi haduk bangan da yakun yak kata election Henry ketahai kalenti kaya lam ngatarai ba kakam kadawa bat kaporhi ke khot yang bangan poi sindon syakane kakam sanjima sima bat ngaingu ayo belai delong ba kejingmi jong ka VPP hi bangaru ngalayo ikalat ban poi syane kakam ban nang penjar mo ya kata ka jing syakri yo pat ba lang ba ka sanjima sima bat hoi kiwe ki party nam I don lat bangan yo ban keren ki issue jong kajai berule ban treya opai ba namar kiwe hi ki party ngilo I katot likisnem ngalaju dap ya kersan lang bat ki andre ki por election ki kan de kumwei anda dap election ki le de kumwei kumtang ngam ngaladu ida kata kejing shenia ya kita kiwe pat ki party ti ngam don kata kemensim bangan ong em ngan yakun bet naki andre kada ka por kanang ya ngaru ya lede nganang IT mo kampai ba da ka bang senyang kum karishmet ru namar ngila temo ban trei ke dia ka imlang ka salang tangkum ki rushmet ru Henry bat kum kanong 3 months yo baru tinggal don benta kam ban long kumun nong 3 months yo bamo te hadu kat nei telikisnem ngal apo no sendon caka politics day lang ba ka jinglam nanti jong blay lang ba jong VPP da ka ba ka VPP hi ka ailat yang ngamo bangan rung ban don lang bat ki bat ban ai kita ketigamon ketika diang senyang ban hei junga namata ban penjar shu ika kam syakri paj ba te dei lang ba kanehi ngalapoi no cha ban rung bat ka VPP bat ban yarap lem ya ka party ladang long tangkum nong tre barit ru ngasop kemen Henry ka party kala ai benta yang anang ni ngapediang ya kata kejing ai benta jong kinong yelam bat ngan ai ru ya ledi ya kata 100% ban tre namata ka ba kamian jong imlang salang lang ba ka VPP For election MP Yat Mahabat MP bat kamtam bat ke parti yo ilong kumidai mapi ba syat jalit Mahabat parti Shawak Seneng ta ka to por pidon em ya ka jingtu ba pin rung syakani ka kam ban ya kun ka MDC ka to por ba MP balada ti hoat ha ka jing sisa namar ba shisin hi bangala rung ha ka parti
kemensim banga i ya ka parti kala don lupa ya inong yelam cungi iba arden ngala de follow up na du kis nama hajar kat lai menchua ngala judai be inong but ya iba lai iba impati ba kita kipor de tat ajar kat pra ke ngasayo banyak kedu bat iba ngasayo ban ya itu bat iba bat ngala long nong kersan jong iba hakitu kipor ba i penyeng ke kandidat jong inang ni ke jak thai jongi te handrai haduk benda pohi ke MP election lane haduk banda ke WPP hi kala pau mau beli lah penjob ya kita sangut ki MLA tengal idon jing karmen kin mo ya kajat beriu jengi ya kari kajat beriu jengi lang ba ka WPP te ha ketuki por ngala rum no ngala rai kut no bang ngan rum no cha ka WPP namar ba ha ki por bang along pum nong 3 months subha nga i bangi la yakhi ya ki bun ja ki jing ki don bentah ki na ki bun ta ki jing le nam ta kari isu jeng kari kajat beriu handrai kita ki jing le jengi ki kut no tanga ki kut khobor lan tanga ki media namar bangim donte kita kinong sensyar ki basngap yangi kita nong sensyar jingi kim snap te ya ke voice jingi lagna ya ke sur jingi ke jingyam ke jingut ke jongi kumta kalong ke jingdu jengkerman ka bakrau ken te henrei lamba ke jingmi jong VPP nga ong ba ladang ni sulong baik tangkum kita kinong yakhi lane tangkum kita ki breu ki ba shu kersan ru kan bu kan long kata ke jing mo henrei ni don kam te ya kinong sensyar lada kinong sensyar ki khut ha ka sanyima sima ki basngap yangi urit uria ki basngap yangi ki kup sileng ki sam sileng ki basngap ya ki jing jangari ba kajat perut jingi ka eta ke jing kanam dan jing henrei ladang yo ai ta kinong ilam ki ba bamsap ki bam kenya kita ki jing jingi ki ba khwan men toy tang ya dehi ki ba ignore ki isu jangari ki jat benreu tingin shu ngelakin banyo kita ki jing thrang jing ut jing nam ki jongi ma te ho ya kitu ki por den bangala rum sa ka WPP ngalabut ya kita ki meeting kuat mo nga nadu ka man sim tinga join ba ka WPP ngam sam le join tang da menta bangan ya kata ka tiket ngam sam le join tang da menta bangan man pen i khmat dur khmat ya le DM nga join namar banga kuat ban ai tangkat ka we ka bangala namta ka parti tingal dong kata ke jing ija ka parti bada ot nyala kuat ru ban long ban don kata ke mensim mo bangan ya airing nang ne henrei ngala apply ke tiket henrei ke syong ha ka parti kin ada ka parti ka i bangan pat bit mo ban simenta ka ne ka kam lele ngang kam train namta ka tiket henrei nga train namta banga ija ka parti bat ikinong ilam te henrei ka parti kala ai benta yang nganang ne tengaru kumta ki ngala pediang kita kecing benta jong ka parti bat ngan ya don rengkat baka parti kinono ki poro Yo menta parti ka IBDP ban punya kun ko ni ka don ka ke jumpi te sumudo menta pi apply ka ni tiket ko ni ka don ka jumpi sumudo menta ka VPP kam ai tiket di to ka don em kam sim jumpi lan ka ta sinjam ni yang jumpi ba pin ba pin yakun ya election di parti lan ban yakun na ke independent ni ka senior way kan em kumta ka jumut happy kam don kum kata ke jingmut ngani tu ipi ngale ke breu ka ba habang ayat lenti ha ka jinga lenti ke janga kam pat ba lada ka de ka isu ka kam ka berit ne ka bakrau ngayat bet ha ka lenti ba ngalong hakata kelenti ke ba ngada temu ba determination mah ba lada ngayo tiket ni ngam yo tiket bat ka WPP nganam i kam tame ya ino ngalam sini ibar dan nganam i ngaklem rung ong ipi na mentabangan yo ka tiket nga apply na mar nga di kedukot jong ka parti mo nga apply na mar bangam ko bakin donti kita kinong sim kebu na mar dangam apply mangayo kin man apply ki way pat de ki ba ko ban sim kebu ya ka parti te ka shu long set ay mo na mar ba onda kila job kin sa join na sku pa de ki parti te ngaru kum ka briu ka ba ija ka parti ngam ko ban don kita ki opportunist leni kinong sim kebu tinggal apply tiket te ka parti kal ai hanrei lada ka parti kinong yelam kimpat ibit ngalai ong ipi bangam don keno kemensim bangannya kunak independen lene yano namar ngam don syuhir ka we pada ka parti ke bangan it like na ka parti VPP ke ba nga it ngaduk kinong lambat haduk menta yaki para dekot bat yak kumba ka parti ru ka it mo yangi kipat ba ngaru it keliang kenya ka ngam don kata kemensim ba da kumbai pat tung yo i menta ko ni ka constituency jampi don ko kongres tang NPP ro ban saya airang lang bakti to kuni ka jingi kun ka tampi kuni ka tampi ka jingi kun kan ba hibat kita ki we parti na kidan kon chune kita ki we parti ka ba nakaliang ka tampi pismo ba pi airang ha kuni ka election ni nakaliang ka jongangan ong yupi ngami na benta ka parti ngami na menta upat ba nga ngatip tang ya ka jingi anti ka jonga bat
tang ya ka jingel ti lang ba ka parti hoi ki we ki parti ru ki don kami ban bu kita ki kertong ni jong ki mo ngamlong te mo bangan ni kun tang marwe hi ten re ki we parti ru ki don hi te hoi ka jing kun kan de bet nga ba kita ki we ki parti bat nga la ne ba ki we pa de ki parti ma ba ki independent candidates han re nga tip tang ko we bangan ngami dam tau pa ba nga ngami dam ta ka parti ngan tre shirhem na du ka man sim net bat man sim ngan IT la de ka ne ka jing tre ban tre shitam da mata ka ne ka jing election jonga te ke e ke batam ngabu ke jing start jong pajba kam tam ngabu ke jing lam ti bastat tam jong oblay nang ni ko kana ko jong ki dan subon ni kamtam aka constituency ko jong ki ni kamtam aka ni kasno jong ki ko kyang ka don ha ta ki jing mo kam ki border issue e ka jing ka ba ki lap ka ba kam e ba ki yo ina ko jong ki ko ni ka narko jong ki kajing e te kibun palat pi kam tam ka thain border jungi mo ani ka narpo jungi te pi ka dap stang ni kijing e sudah namar ni kisnong ni nang do na te namang kre hadu harta shirama ke de kisnong ki ba po narpo constituency ni shni border ki ni kum kisnong ki harta shira ki we pede kisnong ni shni ni mat ko pede kijing e namar bangi long ka kaput bat kata kijing e da yang ni kum kita ki try snong try muluk jong ka ri India kamdon hadu kini kisna balik no ru pilio i ka no teli ki masim ke la do no namar kita kinong da kimla te ban da ni kum kita ki BSF lene kita ki bade ban pej security ma jong kata international borders kimla ban da ni te henry kini kilong kita ki jinga ingin namar ngi don ki per shete ngimla ban lek het kita ki kwai jongi lene kita ki bri kwai jongi namar kita ki kiwei pada ki bruna ko pada ke rima kum na Bangladesh ki wantu ki wan team hanre ki nong yada kim don ban yada ngi shu im sir ke jing em ke jongi ngi shu im sir ba ngim nut ban le kita ki jakawat laki hapa po ke India jongi ru te oj hagalenti ke sengking ru i ka no ke jing shitom ke jongi mo ke jing sakut blok kali ki bebun jaj te oj ke la ngam ong mo bangan keno andre kila sedang hiban snai ki surok ki jongi ru kumta namar ka jing trade kan long under process mo ngi ngai ku blai mo ya kataru ten rei ka jing e jong ki wei pade ki snong ki bahap chane sha than che ko pade ki long chane sha than na po jongi ru kalong na ku wei pade ki bun palat kita ki jing e te na kaleng ka jongi mo kum ka party ru ngin sa ya discuss ki bangi la ban le kum ka party namar ba ki jing e jong ki bru ki personal jing e jong ki ru ki bun palat ki jing sudah ki bahap chane sha than jongi tingyo i menchwa pi don haki kam sen balang kelana man itu ni ka sen ayu ba pi sai don menchwa hoi hau sam arjar kapra kum tu nakaleng jongi kum ki long kami ba ki para kan thai ma samlaru ngilio ban form ya ka sing sti bade ka sing kan thai ma jong ka sain dur tip kur tip kha yang er ni hun yo trap telang ba ka tu ka sing malang jongi kum ki kan thai la ni kum ki long kami ngilio kin man pentulun ki kam lam ta gari ba ka ja ban riu ngilio ban ya senyang ya kita ki jemu ki perkat ki jongi ban ra ru ka ta ka wise ki jongi lam ta gari ba ka ja baru ki jongi kum lu bingin pen bha kam tam e ngi ya lang ba ki para long kami la ni ki para kan thai bingin ya senyang ya kuntu ngin ya krau ba ngin nang ban i ya garib ka ja baru jongi ngin nang ban riban sumar ya kata ka riba ka ja baru ki kum ki kan thai namar yangi kan thai lai la ai hangi barok khoj ma ka kur ka jat kita ki mo property eru tingi de benang ke ban kuduk ban riban sumar ya kariba ka ja baru ka jongi hakino kino ki benta ki bangila te ni lang ba kata ki mo tingi la yo hi ban ngaru ngala kan jungaru hakatan ki jonga long ni yo ban yarap lang ya ki pede ki kin thei ki bamat ya ki jing ya ki jong ki ni yo rum pelong subun ki program om tang kumno ban sumar ban ri ya kata ka riba ka ja baru ndai kam tam ya ki jing ya ki issues ki bami man ka porma ka riba ja baru ni on pelong ya kita ki awareness program la yang kita kini ki drugs abuse ilon pelong ya kita ki jing hikai mo halal ka child marriage pat kue pat de ki mat ki bakta ya kari bakaja baru ke jungi ba pentron ki mo ya kari baca baru jungi telang ba kasti ngali on pentulun kita ki kam ki jungi henry nadu banga hab don benta ba ko pipi kum ta ngam don benta shu ngam long shu kan kam jong kasti henry ngala join ba ko pipi henry kita ki jing trai ki jungi ki long ki ya ba kum ta hin benta ban pen bhai ki imlang ka salang ban pen bhai ya kata ka bha ka met jong ga than ka jungi la ni ya kari bakaja baru hai noi benta ibangila Cuma minta pemdon cuma ada kam sembalang. em ngam don benta shu Itulah yang ban ni dia marba di on da seban ni ka kam sembalang. Itulah yang ban punya per yang ban itu dia kai ku punya per apa dengan kan ka jinya limpi ku jong per korba dan atau korba dan don ka sembalang
bat mentah bat dan kam politics Kecing per ta kadon be hi mar habangi longkon kising phalang ni trei shirhem nam ta kari bekat za penru ngi le kat bala ya ke ai ke ba bah tam nam ta ka ri bekat za penru ke jongi ngon ta issue jongki te jong kari bekat za penru te hanrei ngi shulong tangkum kita ki nong kren ki nong race ya kata ka issue ki nong pen sengap ki nong pen sngew ma sha ke bor ki bahalor hanrei habangi don pede ke politics kecing per kelong ba kita ki politicians ne ki san nong ki badai mah ka san hima sima ki don king ke bor pen trekam ni ka dan kata kalau kecing per kelong ha kata ka rukom habang don kesing balang ngiyat da gawai kelenti na mata kari ka jam riu hari habangi dan ke politics pede ngiyat da gawai pede kelenti hari na mata ka ju hi ka thong kata kelong ta kari ka jam riu te langba kan ne kin ba ma lang baki politicians henry let's say haba kum ko VPP let's say andang ira dana ka bor mo let's say salak ban pentrekam ya kita ki jing jing nam jong ka drip ka japru ke ki badan kam nam ta gari ba ka japru kata kolong kata ka jing per mo mudur mentah bat koi pok ni ka council ke sin jam ko ban kong na kaliang ko jongpi kum ka kon pok ni ka constituency kam le no mentah ka constituency ko jongpi kita kisin jam kilong ba namar bangangam de ka kartong shimet ma angam de ka independent ngami na ka sing voice of the people party te kisin jam ngin ye trailang barok khot kin kita ki MDC ni kum ka party mo ngin haban tray kum ka party namar hoi ka de ka ngimi khmat na ka narpo constituency mo bat di kwe ki parlok kimi khmat na ko pe de ki constituency ba per henry ke ga bangin shim ka long bangin shim ya ta ka sim jam da ka bangin yimir jumut da ka bangin ye perkhat bat da langba ka party hingin ye le kata te ka party kan selek be ya ke ba de ban le nam ta ka ba ka miat jong ka district council bat nam ta ka ri ba ka jabaru hi bro ko wei te ngin selek ya kata kum kita kinomik khmat hadin ba ngila poi sha ka thong ma ka message ne ka ta ka jingkwa ka jongpi ban ong ne ban kan sngau na kaliang ka jongpi su pa ba kam tam ke no krishan bat ki badon ka constituency ka jongpi na ka ka ni ka election NDC ka ba ki yakun ka message ke bang aku ban ai ya kini ki pai ba nong kersan jong ka VPP om chang hanar po constituency re bro ka ri ba ka jabaruhi ba wat am artetin ya ke VPP kami ya ke por ka babiang ke banga bat pingin hab ban ai ka rai ke jongi ha kata ka sni bengi tap ya ke wot ke jongi te ha shwa bingin ai kata ka rai to perkhat lem ya kita ki khon ki kti perkhat i khon ki kseu jongpi persa ki jongpi namar ba ka shiwot ke jongpi ka shi sekhan ka ba phirai ka de ka rai ka ban ai ya ka sansnem berapa kita ke sansnem ke ka ban jiangim la ban tip ladangi bakla ban ai kata ka rai ke jongi namar kata ai ka jing kershan ke barat ba ka jong pi ya ka voice of the people party namar ka voice of the people party kami da ka ba ka don ya kata ka thong ban pen kala dur ya ka sanyima sima ban rap dang kong ka bansap bat ban ai kata ka jing sanchar ka bam nyau shiliang khamat yano ro namar kata ai ka jing shania ka jong pi namar naduk kinong ngelam haduk mengi ki kertong ngi don ya kata ka thong mengin tre hok ya ka kam ka ba ki pai ba ki ben shit yangi da ka jing lam ti jong blai bat ngin la ru ban ai kata ka jing sanchar ka ba shisha ka ba bet ya pi upai ba tangkini